Tray Hakani Kejala. Sdang Wanphai ka Jingshong Khanduli West Giant Hills hadian balami ki jingekan at nakadaw ka jingkeno baki brew na karbi anglong kila thangye ka sam up lingkha bat lightly ki yeng trap ha ka shnong men ha ka sngi tho dieng jong tayo hadian ka jingmi ki jingekan at apdeng ki nong shong shnong bakentup iki KHASI penar bat ki karbi Khanduli ka dorba shnong jong Khanduli kala pelong ya ka jingelang ha shnong bat larai ban pensange lut baro ki jinge khai pateng bat ki karbi tat hadu bandala ban penbet ya ki jinge ya kani ka jingelang lawan baneshim benta di Deputy Commissioner of West Giant Hills BS Solia Superintendent of Police IC C30 irang ba shnong ka namdong B site sama shengyar plu bat lapang up ringkat bat kiwei kinong shong shnong hakane ka jingelang larai ban kentu ya kinong shong shnong bakim dei ban lech shaki jaka basa ki karbi ban lain nakinu ki jingmi jingkulmar.